Ka jingjia shah pynjulor ka Yemeni Presbyterian ha ka dong Pomlahir, kaba hap ha Mawryngkneng, ha kaba uwei u briew ba la ithuh kyrteng kum u Bajiet Kharsati, kaba la jia ha ka 11 tarik u Nailur 2025, ka la pynlong ïa u Bah Heavingstone Kharpran, MLA ka thaiñ, ban mih shakhmat ban kren halor kane ka jingjia. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka nohphai sngi ka 12 tarik u Nailur 2025, u Bah Heavingstone u la ong ba na ka liang jong u um lah ban tip na kaei ka daw kaba kane ka jingjia ka la jia. Hynrei u la pynpaw ba kum kane ka jingjia kam dei shuh ban jia nangne shakhmat, namar ba une u briew la leh ïa kane ka kam la bun sien mynta. Nalor kata, u la pynpaw ruh ka jingsngewkhia ïa ka jingbym kitkhlieh ki pulit, namar ki la shim por shi sngi ban kem ïa u Bajiet, wat hadien ba ki la tip ba ka dei ka jingdon kti jong u hi. Khublei shibun. Te katu ka jingjia hapoh Pomlahir Mawryngkneng ka long, katba nga tip ka long la kham slem. Te hynrei u Bah August, mynta u snem hi te ngi i ba bajur ba ka don ka jingthang ka dong ïa mynne, jingpyrshang ban thang da uwei u briew. Te katba sngewthuh la ong ba u dei na kajuh ka shnong, na kajuh ka balang. Mynta ka don kano kano ka daw ka jingbym shu jingmut hapdeng jong ki, kata ruh ngam lah ban tip. Te hynrei ha katu ka por nga la ïakren ruh te ba san ka balang bad kumjuh ïa ki shnong ba dei ban kem syndon ïa utu u briew, nga la ïakren ïa ki police ruh ba dei ban kem. Te hynrei kham ïa ong bad dien ka por, te mynnin pat ngi i biang hapoh ka video ba don biang ka jingpyrshang ujuh u briew ban kwah kynmaw ban set ka jri ïa ka ïit jong ki mynne bun la pait. Bad ka long kaba long serious shisha ban i katu ka jingjia kaba ktah shisha ïa ka jingsngew jingpyrshang ïa ki shnong ki thaw mo ka jingjia katu. Bad mynne nga la call ïa kine ki, ïa u in charge jong ka police station Mawryngkneng, long ban thut ïa u dei ban kem syndon. Te nga la pyntip ruh sha u SP, ba long ba dei ban pynshitom ïa utu u briew bad ban kem syndon. Te mynne mynta nga shu phone ïa u in charge jong ka police station Mawryngkneng, u la kem ïa utu u briew, ba long ïa u ba dei pynshitom ïa u kum ka aiñ kein. Ba ban peit ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh. Namar ba katu ka dei ka kam ïing jong ki nga ong. Hynrei ym dei ban ailad pat ïa ka khamtam ïa ka jaka ba kyntang mo ba kan uwei u briew un leh kumtu kein. Ka long kaei kaba sngewsih bad kaba bym itynnad hi ban ong ban ka jaka ba kyntang ka jaka mane Blei ba uwei u briew un leh thombor kumtu kein. Haduh ba ki para bangeit ki khlem khynnah ki don jingsheptieng, ki jingsngewsih mo ban ong ba ki jaka mane Blei ban jia da kumtu pat. Te tang kita hi nga ong ba nangne shakhmat nga la ong ïa ki police ba ym dei ban ailad kumtu jingjia bad ki dei ruh ban pynshitom beit katkum ka aiñ. Ngan pyrshang ban ïakynduh ïa ki nongïalam balang ban ïakren markhmat bad ki kein, kaei ka daw ba long kumta bad kaei kata ka lad ka lynti ka ban wanrah ïa ka jingïasuk ka seng kein ka balang. Pyrshang ngan ba lah ïa ka ban ïa pynstut ban wanrah sha ka bit jingkren jingsngewthuh kein hapdeng ki rangbah jong ka balang bad utu u briew ba thombor ïa ka ïa mynne. Ha katu nga lah ban ong ba ka dei ka jinglong slack, ka jingkheiñ sting jong ki bor pulit. Nga la kren ïa u SP ruh ïa katu, katu bad miet ba nga la kren ïa u SP u ong ba ngin kem noh hi. Te kumjuh ruh nga la phone mynne mynstep ïa u SP u ong la dep kem. Te ka don ka jingdelay naduh ka last month ruh kaba mo, ba na August ba jia ka jingthang ïa mynne ba nga la ong ïa ki ba dei ban kem syndon. Te nga khlem ïoh pat ban bud dien, nga trai la kem ne mo la leh ban kam. Te hynrei haduh mynta pat te kan ka sien ba ar ba nga tip ba la jia kumtu bad u sa kem. Te ka don kaei kaei ka jingbym kheiñ, jingkheiñ sting jong ki bor police. Bad na ka liang ki nongïalam shnong ruh nga ïakren bad kim sngewtynnat ïa ka jingtreikam jong kine ki mo, kine ki police hapoh District Mawryngkneng. Halor kine ki issue kein. Te ka bynta ba ban ong ba lada ki kheiñ sting shakhmat te ngi ruh ïa kine ki police ban hapoh Police Station Mawryngkneng ngin ym ailad ïa ba kin sah hangto kein. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.